ngadap da ka jing sungu yu trai ka ni ka por sa sien ya ka bang yo ban ya kren bat pi leng ba ka ni ka channel jong ka Potternet ya ka ba na ka sngi ka sngi pen sngowi ka tien ka jong blay maru blay la bu ka donut ka jongi bangin ai ka ni ka jing shakri jong ka tien man la ka sngi bat mentangi la jandap shisnam bangi ai ya ka ni ka tien ka jong blay bat nga sngongo bo deu blay bo pen la ngi na ka sngi ka sngi ban ai ka tien ka jong blay teng teng kum ki breu sngo kum bangi la do topik ban kren ru sngo kum gila do ya ka tien reu blay pleng ka tien ka jong blay ka de ka umpo liu ka batut ba ka yai tut tadeng ta ka ni ka sngi ka don ka ni ka umpo liu ka batut na ka banta jong phi ya ka ba phi fin yo ban di na ka wat ya ka ba fin yo ya ka jingem ha ni ka sngi nga ai ngo yo blay bu ka don jonga ba ka ta ka long bangan kren shapang artli ki jat Jingkylla ka bamut dan arjat baki breu ki poi sha ka Jingkylla ka bamut ka jat ka baning kong ki breu ki kala ka bamut namar baki tieng yo ba ki yap ki breu ki pang shitom ni jo sngo shibon ni jo phone call shibon ba ngi yo ka jing dwai baki breu kin im baki yo khia baki yo ya kata ka met ka ba klan habawan ka jing pang dan shibun ki breu ru ki poi sha ka Jingkylla ka bamut but kadon sa kawai pat kata ka Jingkylla ka bamut ha ni ka pon ka baning kong hi ki kala ka bamut namar baki tieng ya ka dujok ki tieng ban yap kahap bagi juk ka poin ki tieng ban yap ha bakin jadok bagi tieng ru ban yap ha ka bangin jaman sim tade hing ta ki ju sngo shapang ka dujok ki sngo shapang ki jing hikai ki sngo lang ba ki TV lene lem ba ki Jingkylla lang ba ki film shabala pen i shapang ka dujok bat ka pen gendit thrat ya ki bat ki kala ka bamut le si don apreng jong phi ru fi kala ka bamut namar fi tieng ke dujok ne don apreng jong fi tieng yo fi poi shata dan apa yang cuci tieng apa pi ke jing serkai jong kata ka ding jong kata ka jing jenjar jong tu ki san jong ki tu ki bor jong baman ki ksoi ki krai ki badan dujok ki bapen jenjar ki bapen shitom yo brio ha dujok mdan ler mdan tade hing ta fi sep tieng yo fi yo ler fi yo ta da fi poi se Jingkylla mut lese yo pi kala ka bamut namar ba pi tieng ya ka dujok nani ba pi tieng yo ba pi yap hoi kam dei ka basneu ban kala ka bamut namar pi tieng ya ka jing yap rangin poi sya ka wai pat ka benta ka ba don ki breu pat ki ba kala ka bamut mdei namar ba ki tieng yo ba ki yap ne yo ba ki poi shu jok ragi kala ka bamut namar ba ki la yo ya ka jingem kala ka bamut namar ba ki yo ya ka jingem don arjat ni ar kategori jong kata ka Jingkylla ka bamut te kumno kala ka bamut ba yo ya ka jingem ki kala ka bamut namar ba ki sngo thu ya ka jingit ka jong blai ki sngo thu kat no bau jisu u iet yaki baki sngo thu kat no bau jisu la su spa yaki ki sngo thu ya kata ka jing kenya ka jong jisu ne kata ka sacrifice ya kata ka jing kenya ka bau la ai na ka banta jongki ki sngo thu ya u yonis lai kat reu na bau blai iet kata ka perthai ai ti no lo jong khon ba kamarwe bu we banget ha u unam jat sho reu nyo ka jing em ka bam jikot tadeng ta let's say don apning jofi fi kala ka mut fi ting ka dujok ba don apning jofi fi kala ka mut namar be fi la yo ya ka jing it ka jong blai ba fi yo ya ka jing em ka jat Jingkylla ka mut kumno let's say nga recommend let's say ngala ban kham menjur ngai ba ha ka jing shakri utra bangi i ki jat ben riu la ni ki jat brio ki ba kala ka mut henry habaki ki kala ka mut da ka ba ki ting ka dujok ngai tang ka tu kat ni ki bayai ne henry kita ki bakla ka bamut namar baki mat ya ka jingit ki jong blai ngayu i bakita ki ne almost 100% ki ne namar baki mat dala de ya ka jingit ki jong blai mdei tang bu shushep tieng ki kala ka bamut henry namar baki mat ya kata ka jingit ki jong blai da deheng ta ki kala ka bamut ki sngo thu ela de bagi dei ti langbrot ki bala sakma ki sngo thu ela de bagi dei ki breu ki bala jat ki breu ki bala sakma ki breu ki bala ngam jersi ha kata ka ahor jong ka pop kum ta ki sngo tho ela de ba ki pop ba de hing ta ki pai shau trai ba ki pai shau trai hang ta hi ki yo ya ka jing im ba ya ka jing it ki jong blai ba de hing ta ha ba ki mat ya ka ne ka jing it ba ki mat ya ka ne ka jing im ta de hing ta ki sngo tho ru ya ka dor ba ki kin siu ta de hing ta ki wan sha ka jing long sin ran ba de hing ta ki bot yo jisu ba ki kloi ban siu ya ka no ka dor tadeng tang aku abanong ifi ka ne ka sngi ka bamanta la pi kala ka bamut nai kala namar fiting ya ka jingyap nai kala ka mut namar fiting ka dujok henry to kala ka bamut namar ba fi mat ya ka jing it ka jong blai kala ka bamut namar blai it palat ya fi
Pilong tu lang berat bela sakma shisha. Pilong tu lang berat ubala de ban yap no. Pilong tu lang berat ubam dan jingkermen syu. Henry Jisu ko menong up lang berat u no ia kita ki kendai. U no ia kata ka beneng ke jong u. U no ia kata ka babon ke jong u. Ula no ia taki eki barok but wan ban wat ya pi wei ulang berat. Lain dia kata ka wei kan lang berat ka bela sakma no. Wan ban wat kerpang ya pi. Bad abau syam ya pi, syam lawan ban penram ya pi. Ulawan ban ra ya pi hagi jong kiti ke jong u. Ban kedup ya pi, ban ra ya pi hagi syadam ke jong u. Jisu ulawan naka bantak ya kita ki bahok lani ya kita ki ba sngau riu blai. Lani kita ki ba khia andre ulawan naka bantaki nongpop. Ngalawan na bantaki nongpop kenang bangan pen ya ki. Ong ka ktin ke jong blai. Badeng tang ka banong ifi ke ka sngi ka bamenta. Lata pidei unong pop na kala ka bamut fiting ke dujok. Ndai to kala ka bamut na mar fi sngungu ya ke jing 8 ke jong blai ke jing im ke jong fi. Pai no. Ketin ke jong blai ke kren shai compare ke pop yu pila le. Compare pila persyak kan no pila le persyak kan no yu blai. Ndai ka sngi ke ba piwan ban kala ka bamut. Dai fi pule ka shiti ke ban kong Yohanes ke man kong khot khandai ka ong kom ne. Lata pi plano ki pop ke jong pi. U blai ulong bi ai ne bot ba hok ban map ya pi. Bat ban pen khut ya pi na kata ka bom hok bar ho. Ublay ujongi ulong ublay ubahok bar bayai ne. Ubayai ne bat ubahok ban map ya taki pop ge jong pi. Bat bunum kan mau syuk kan ya taki pop ge jong pi ban pen khut senan ya pi. Na kata ka bom hok baro namar bala pen khut ya pi da ka sabon da ka re bala pen khut ya pi. Da ka snam ka jong Jesus Christ. Da ka snam ka jong uhi kan lagi pop ki sau nyan ki le kat ka yor ki sau bertho. Ken le kat unyo lang berat. Deng ta utrai u pelat ya fi ngas ngau ba pikwa ban kala ka bamut nrai phim la nrai tu kan mau ya kan ni pila ban la mde namar ba tieng ya jing yap ne ka du jok nrai ngatip ba phin la namar u Jesus Christ namar ka jing 8 ka jong u namar ka ta ka bor jong ka jing pen im ka jong u ha ka jing im ka jong pi ulawan ban ai bor ulawan ban pen kop bor ya fi ba ulawan ban ai bor ya kita ki bas ngau luat Bat ban penchat bor, ban ai ke bor, hagi taki bamdan ke bor. Bat ngangej ane ke sengi. Utrain kor kui fi. Fin im ke jingim ke batamai. Fin im ke jingim ke balakala ke bamut shisha. Mdei ke bapi super syang. Handrei ke bor ke jong ke jing penim ke wan hafi. Kata ke bor ke jingi ke jong blai ke wan haga ne ke por. Ba ngasngau ke dan ke jing peslek ke jong utrai ke batut haga ne ke por. Ngasngau ye kata ke jingi ke jong blai bu tek no yar buk haga jingim ke jong pi haga ne ke sengi ke bamenta. Utek no yar buk haga download ke jong pi. Fin dap haga ne ke jingi ke jong blai. Dengan nget haga ni ka sengi pio ia kata ka bor ka batamai namar ka jing 8 ka jong trai u ai pi ka jing em ongam sim lawan ban penram ya pi henrei bangan pen em ya pi u ong ngalawan ban ai pi ta ka jing em ka babam jikot trai u 8 palat ya pi bangan nget un pendan kam ya pi na duk menta ka sengi penrit ya de pen ko ngu ila de bato ai ba ka jing em jo fi kan long ka jing em jo ka jing sengu ngalawan ban ai ka jing em ong jisu ba finyo kerhai ru ya ka kan ngini adwai ka ni ka por ka bamenta Try ni kapon ngadap daga jing sngongok ka bakraw me try. Namar ko kun rat try. Bagini ki kon ki jame ko try ki angnot ban kala ka bamut. Shibon na ga sngi ko try ngai shibon ki spa ki hajar ki kwa ban kala ka bamut. Try wanum sha ki bagin kala ka mut namar bagi ting ki jing yap na ki ting ki jing penrem ki ting ki dujok. Rito ai bagin kala ka mut namar baki. Ki yo ye me uplay wala hit yaki. Bakin kala ka bamut namar ko try. Ka jing em ka ba ma ai ki ko ran. But try, haga ni ka sengi me kedop yaki, me piam yaki, ma ai ki kata ka jing em ka badap kerhai. But haga ni ka sengi ada duai. Hallelujah, haga tengah jong jisu ngai ini ba ra kiti ba ra kiti kong. Kum ka dak ka ba pi penrit ya de pi surrender de khmat jong try. Hallelujah, haga tengah jong try kini ki kon. Hallelujah, haga ni ka sengi ki try ki penrit akmat jome. Ba baki penrit ko try men pen kraw ki ablai. Habaki ko kunat ki Khubor baki long ki nong pop ablai. Baki plaru ki pop ki joki. Haga ni ka sengi me map ini ki pop joki baro. Mana duk menta ka sengi hi la tap no itu ki pop baro. Bala pen khoi itu ki pop baro. Ba ki pop ki kut no senan baro. Hallelujah, haga kertengga jong Jisu. Hallelujah, ki pop ki sau nyan ki le kat ka yor ki sau berthuk ki le kat nyu lang brat. Bagi ni ka pop kan dan syuk. Ba try menum kan mau syuk ru ita ka pop ke jong ki.
Lalu ni kesengi mau ngan le isnai ken ya kejing baman ke jongki bari ke pop jongki ngan kan mau show ong ke tien ke jong me try bang tip na do na sengi hakmi wei bodan ukres long jing thau botmai ki barim ki la do no ka pop ki la do no ki barim ki la do no hakmi ki jalong ki jing thau ki botmai hallelujah try no sengi men pechai bor ki kin age ben pulih ke tien ke jong kin age ban duai ki age ko try ban ya slok bat me ko try hallelujah kin age ko kena balong ka dau ke jing kar kui ke hima ke jong me kin ken do la ke jong ke jing em ko try mar ki la yo ya kana me hagar tenge jong ji sunga duai nga kerku hallelujah ka jing perslek ke jamer kan manjor halor ke ji em jugi wei hagar tenge ji sunang pun em amen but amen ngai tran kerku ya fi nang ai bor ya fi bade heng ta man la ka sngi ai ya la ke jong jing em ke jong fi shau trai utrai penon kam fi utrai pen slek fi utrai nang penon kam fi phim la ban mut do ke ebo bleu la ban le ke ji em ke jong fi utrai kerku fi sa phone ngi plam lan sing ke jaka inang yo ban ya kren ban ya slok bat fi kublai shibon trying kerku fi amen